Haganega video ka bamenta nga kwa ban patay katukat ni ya kanyam Buddhis bat ya unong seng jongka. Haga jingshi sha unong seng ya kanyam Buddhis. Haga baningkong uwan naga longying jong kanyam Hindu. Henry nginyapet haganega video kumno ka penlong ya u. Ban poy ban seng ya kanyam temai lani kata kanyam Buddhis. Haga ba uwan ya ladie na kanyam Hindu. Katkum kakana kaya tu kumni. Haba ka jing benta jat jong ki Hindu kalanang perking. Ki bakrau jat kila im sarong kata-kata. Bat ki balale ben bat nyoben ye ki bapo jat. Ki beramin kilanang penbun rukom le niam le rukom. Haga ba ki bakampo jat ki don kam ban penlut shibun kaspa. Kenang ba uno beramin untre ban duai ni le niam naga benta jongki. Kila sedang don katokat ni kiriu perkat kiba sengu persyak ya kena karukom kenjat. Wat hapedeng kiba kerau jat hiru. Kabamut para bekerau jat ru. Kila don kata kacing sengu persyak ya kena karukom le jong ki beramin. Hakita kipuar kumbaar hajal sanspa senem mensyua. Ladon uwei usim kshatriya hanot India ubakerteng usyudho dana. Kanong ba jong u kalong kakapi la vastu. Uni usiem uladan ukun ubakerteng ugutama. Ukpa jong u ukwa ba ugutama unlong ubashlur ubaklain. Ubanang bansiat knam bat karenti kumbalong lem kisamla kshatriya baro namar ba ukun jong u unlong usiem ubadanam. Henry ke kabalaja kalong ba ugutama ulong ukna ubapher patna baro ki kena hakahima. Haga jing em ugutama jus ngau tenat ya kita masa bat ki jing le kai sngau bha don mon ban hikai siat khnam lane ban penyap ya ki merat da uknam nadu bau dangrit udap da jing perkhat bat ka jing khuslai ya ki jing jenjar bat ka jing sniu jong ne ka perthai uyo i baki briu halaki jaj ki le ben ya ki bapo jan ki baklan ki le ben ya ki batelon. Uyo i baka jing em ka kut aga jing pang ka jing temen bat khadu aga jing yang. Ugatama ularai baka jing em kalong ka badap tang daga jing jenjar. Bat ukwa ban thaulat bagi priu kin light no na kini ki jing jenjar. Ukpa jong u habau yo i ya ugatama ba ukhuslai kumni. Ula khuslai ban yo i ba ukun umdan ka jing sngo tenat ka jing sngo bha ya ka jing pahu pahai jong ka ying siem. Umta enda ula samla ula pensyong kurim ya u bat ka wei ka khun sim ka bakerteng ka yasho dhara namar ba uperkhat bakane ka khamte ya u bat ki ki jong ka perthai ka yasho dhara ka lakha wei ukhun shinrang bat ugutama ula sngotu bakal hab bante halaying na ka banta la ukhun umta ha ka wei ka mit ula lawe la ka jan kup sim jong u ulariam kom upukir berula pet syaklau. Henyos nem uyat kukir naga wei kejaga syaka wei pan. Ban wat lat ban pelat yeki briu naga jing sniu berga jing jenjar jonga jing em. Ulayo asngau ya kanam jong ki babon ki pukir berula let syaki ban wat jing yarab. Ula penshitom yala de. Henry baro kita kim syamla ajing huan ay ya u. Ha kabak hadu ula poi ha ka wei ke shnong gaya bar ula syong perkhat hatra jong wei uding kat bau dang syong ban perkhat hangta gutam ha kata kapor ula yo i balawan ga jing shai ha u yeng jat nang ta u khat kerteng yala di u budha kabamut bau ula yo i ya ga jing shai ne budhi nadu katai kapor laang Uni ubudha ula sedang ban yalap ya ganiam ka batmai ka jong u bat balakhwat Buddhism bat bun kilangai ha ganiam bat kilaya khat ru ki Buddhist laang ba ki bahaying hasem jong u kilong ki baningkong ban bot ya u ha ganiam hadin baula dab ban seng ya kata ganiam Buddhist bun ki breu kilangai bat kilabot kila syakri leng ba ganiam ka jong u bat ubudha ula imtemen berulayap lapalat prapos nem kakarta. Kajing hikai ubudha kalong kapakongsan kajing hikai kabayok na u
kalong ka jing bom ngai ye ka jing khen jat ki Hindu ban khen bakilong krau jat chiliang u Buddha u ong baro ki briu ki ringkan dan bakrau ne bapo hui kairu dei ki rukom ban le niam ne jing pule ya ki Vedas ki ban pen ya ubriu Henry ki kdien ki jing perkhat ber ki jing le babha chung hi ki pen yangi ane ka jing le babha chungi ki briu ka pen yangi u Buddha u ngai ba on khapat ya ubriu kat ba ka jing chung kampat long ka ba janai namar dang dei ban sha jenjar hagane ka perthai Henry ubriu bahok uba jemnot uba yaj ben on khashur bat kata kalong ba ula laj no na ka jing jenjar paro u Buddha u hikai ye ki briu bakin nam penyap rumah lane ban le runa le ben ya ki jing thau ba baro ke ba u belaihi da ka kti ka jong ula thau nadu katai ka por kalami ka niam Buddhist lane kata ka niam ka jong Buddha ka ba ula seng hi dalade ha ka ba ula mi no na ka niam Hindu ban wat ya galat umno ban pelat iki buriu na ka jing ka ba jinjar pen ban ha ka ba khadu ula yo ya kata ka jing shai bat ha ka ba khadu ukalalong unong yalap ya ka niam Buddhist bat bon ba ki buriu ka leng ka perthai kila bot ya ka niam ka jong ban syakri ya ublai parlop kene kalong ka jing batai ka ba lingkan syapang kumno bala seng ya ka niam Buddhist bat kumno u Buddha u pet no na ka niam Hindu